Kai New Trap Youth Council HYC Klakentu ya ke Director General of Police DGP ke Meghalaya ke Kong Aida Shisha Dongrang pantu kelar bat simkia bha halor ke jingjelei drok hapo ke jela. Apa IT da ke dorkas ya ke Kong Nongrang ha ke sengin Kong Presiden ke HYC ba Roy Kupa Senrem ulaong ba katnat pulit kadon kam ban peniklain susu ya keyboard tekam ban telekam ya ke jingwan poi udrok sepo ke jela. Thank you so much. Kajingwan yang kedua kajong implementasi ikong Nongrang di DGP jongka Police Department kajong ni beningkong kalong ba nakaliang jong seng iwan ban kit ruyang ini aba hadin bila shimti ya kanika kam kumka klidu jongka Police Department ni kajala kajong ni wai kadai gajing sarong ya kajai benriu ba ngilayo i DGP kentel si beningkong na kajai benriu kajong ni bin pat ya kanika kerdan ke bahar jorong jong Police Department kumka seng iwan ban kit ruyang ni kata kadai beningkong kumju ru ban wan mat jong i harengkat ki kat tu kan ni teligi mat ikum bakaseng hakan iki kendia teligi benai ni la mi syakmat bani khun ya kan ngajing khun persya ya kajing jelei jong ki nongdi baki nongdi drugs kamtam ang ni po shlong bat ki ki jaka jong kan gari ke ya kajong ni nakaliam jong kaseng ngiwan ra bat ngiwan bu akhmat jong i ki lai teligi bentah bai de bat kumnu bani khun ya umdi drugs kumangitip hi kajing yakun kamdei tang kajing yakun kajong dai HYC lela dengi kwa sisa ban rat tingkong ya drugs bungkala poi haman la ki tliu yeng jong kani ka sor shlong kham tambe bamdi tang sor shlong ri ula poi ru wa da tliu yeng wa chadu ki shnong ki pakandong construct jong kani gari kapi ya kajong ni don kam kajing trailang jong baro ki dorbar shnong ki seng bhalang ki kham tambe ka Police Department kabadai kawai na ki ta ki thana trikam ki ban penduna hantam ikinong di yung new drugs lan iya ka supply chain ti kabaningkong kajing bu kajing dawa lan ka jing ajing mut kajong i ahmad jong ka jong ini he pulit ikong nongrang kalong ba ka Police Department kahap ban tre shitom ban di tang ban tre shitom kahap ban tre dukhiru ban penti kena ba ka supply chain komut ba kajing penuan kajing wanra yung drugs nakiwei pat ki jela bat nakiwei pat kiri kamde ban long ka besuk ban rung hang dia po shlong bat kumju akan ka jela ka jong i kumangitip ke jela Meghalaya company hi dala di drugs sang dia po shlong pat hang dia jela ka jong i upoi nakiwei pat ki jela upoi nakiwei pat kiri kumangitip nilayo i lembaga kot kubur kini ki kendia teligi sengi ke East Giant District kabadi ka ba ya lembaga national highway ban poi shakiwei pat ki jela jong kanika ri ke jong i ba shakiwei pat kiri ru ni ya kajing yok kem jong ki drugs ki babun ndai tang East Giant kata valenti ke balik lembaga East Giant ringi i ki lenti ke bawan lembaga boy district kini ki atli ki lenti le si ki ba drugs ku ya lembaga sang ki jela ka jong ni ti kajingwan kajing dawa kajing ajing mut ke baningkong ya ka Police Department kalong baka Police Department ka dei ban te lakam ya kani kajing rung khantam ya jong drugs yang ni ka jela ka jong ni kadai ban te lakam lembaga kajing trei bat ki wei ki agency lan ni lembaga bat ki wei ki nak trikam jongka sorkar jela jongka sorkar India ban penti kena ba drugs ubade ban poi hang dia shlong lan ubade ban poi hang ni gari ke jong ni umdei ban poi ti kata kali gawai ka jingai jingmut ba nakaliang jong i DGP ila penti kena jong yangi ba ka Police Department ka Trevor ba ban penti kena ba kani ka supply chain lan kani ka jingwan ra yo drugs ni ka jala ka jong i kan long ka bajanjar hadu kata bagini ki bri ki ba don benta kani ka kam kin shem jing e tingi kmi lenti ka ba bapo kajing alam jong DGP kong nongrang kani ka supply chain yo drug ban wan kani ka jela ka jong i kamtam be ani ka jong i un kut lane un dunano ya kai ka ba long kuma long tan